Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublay phi baru kini ilom ki khubor bamda kasni. Kajingitur masih hajla Meghalaya khamtam hakithan nong kendong kadai karong birya berkadonru kalat kamai ya ki bari. Knang na kabenta kajingmentoy ki khep badon kam bat bakrdu. Men hagashpau terik ukalaling kon arhajar arpsan kadon kajingitur masih bala pelong da kador bar shnong smith uway na kinong shong shnong ka smith ubade unong kit kambarim kaseng samla shnong u Richmond milim ngam uyathu. Ha kabayaday berkafir kabala long ha smith min hagashpau tering ladon kaway kajing ujor na unong shong shnong. Kasmin siya DC office kajing ujor ya katay kafit kalong ban pinsa nge shwa na marbadon ki a bombs ngotenan. Na kalyang kiriw rangba bat kinongkit kambarim kashnong kilapha ka shithi siya usar dar shnong min ha ka lifeway terik uno pra arhajar arpsan. Ban pinsa nge shwa ya kafit yathu uba Richmond milim ngam. Uba milim ngam uyathu ba usar dar shnong Smith S nongbri ngam. Uwe unong shong shnong jong ka Smith uba el khar nun ula letbu jing ujorno ha DC office. Na kalyang ka DC ban pelong tang ya ka mini feed Henry onda lapoy kisngi la syempen ban don ka jing kentur masi. Na ka jinglap kinong shong shnong balit pet kai ki yathu baki one pet ya ka jing yatur masi yathu uba Richmond milim ngam. Karkum ka jinglap kilat pathai hajaka pelong feed ladon ka jingyatur masi bat haba kilat pathai kubor ki persang banlen la syak khang tang khendian hadin bala wanno ki pulen la syak bandrung. Habayo banyekran bat usodar shnong es nong bri uyatho kabati kena ya ka ei kabajya ha kalyang ha kajaka. Ha ka jing shisha ngi pelong ya kajan ha ka bangi kwa ban jubab na kabenta ka college namar ka ka college kabala kershan da ka jingkhang barsel kumta ban kershan ya katulop jang kinong hikai kalong ka ba e shibon kumta ngi penbet ya kini kijing mentoy ha ka jing shisha kamdon e ka jing pelong ya ka jing ya turmasi ban kershan ya ka jaka puli jong ka shnong kumta ukerpat ya kilat pathai kubor ban kershan lang kani ka jing pelong ka de ya ka jing donkam ha ka laway khnang bakina ban kershan ya ka lingkha im jongki bat ela ka jong ka yeng ka sem yathu usodar shnong. Kumta ka ka bangi kwa banne ha karukom ka batay. Pila banyo ki pulin ka bangi don yo osi hang niru na marba ka don ka jing pendem. Kila yo yakani yathu usodar. Ba Richmond milim ngap. Asyong sa asmit umlang hong. Tengah dari rukum we naki nong yakit kam jong sang samla shnong menchwa. Kum presiden barim. Bala Buntliksnya menchwa. Di Henry habidai bekani ka jingja ka baja matasngi hakashnong smith chungi. Kadai ka kam ka ba la bun hi ke balong masyalandat ya ka ba hi kum no shnong ni sa aku umdum. Rai habidai bekani ka fit ka pelong matasngi. Adan ka jing ucor na way na ki nong shnong. Cha DC office. Habidai bekani ka fit ka masalong matasngi bala syai. Te ka jing ucor jong u sa office kalong halo kani ka fit. Pada dian kataru kini ki nong ucor kat berkat tukat ningut ki riorong ba ki berem ki balong kinong trikam jong kasnong kila paru siti shol soldar snong hagalai puitrik ba bani penbek ni kam man pensange shwai ni ka fit reina kaliang jong soldar umchim la snap le se kata ka jingkerpat kini ki riorong ba te ha kani ka life puitrik pat uni ba lestar kham nuj we ni nong snong jong smith ule chadi office ban bu complain hai bidai ni ka fit ka masalong mata kasi te hadian kata menen ka sngiru na kaliang jing ni rong ba kia lek biang support DC office ban budin halol kan ni ka benta te habai kendu sha habai lek kendu sha po DC jong DC office kebut kila syamba na kaliang jong DC haban kong bakili kendu kala pen pau ba to man pen sange no ini ka fit nai hadian na kila ya poi shnong na yo sngo ba DC kalau la ai permission tang na ka benta ban pelong ya ka mini fit om ya kata ka jing lek khalai kruk dan ni kata ka jing tur masi te habdai kata ka benta na kaliang chungi kinong shnong to ikan yaj kemudian banyak kat kum ka ba keno NOC ba pio permission ba pio report DC office mulai kat kisham jongi mana mesti tepat yo ba ki masi kila poi saya shnong jongi
Berkadang ru katu kat ingut ki brio ki bayawan sini senong bagi ong maman pek masih. Ring la phawat benia ru bagi la syam sisa bagi don ki masih ki badan nakadika madan. Ba penlong ya ni ka fit. Pada hadin kata ngakum we ni samla nong senong jong ka senong smith. Ti hadin bagi rong ba la pen snow yang ki ki bala ya chakmat. Tin rei kini ki bor senong kim simla sngap ya jing karpat jong gini. Ti kan ni kalong ka jing yu roj. Iki nong senong. Ki rong ba ki ba cu ki kit aba ya kam ki senang bladep. Rei kim simla sngap. Pada din kata ngalapoi sa DC office, bag ngalai phone sa USP, bag ngayo pa niya text ka message, ngayo pa niya krenru, di ngalakarpat saudara subha nagbaburom. Pensange siya ya kaneka, penpelong ini ka fit, nomor ba kipat ba kidan na pedang kajing umdum. Kenapa nomi kena keram, pensange ini ka fit sis mardor. Tenrei saudara uang yang atong ini persanggat bala penle ya kata, tenrei ngi ba kajing le lendet jong saudara jong lasngap. Ya kiwei ki bala le chakmat sngap. Wat yang ngaru celas ngap ni ka jing yoroj ya ka bo jing pat ba na sosno jong kasmit ka bagi kwa ru kalong ba na du bala yo in ka kam batmai la laisna menta kum kinong yalam jong kasnong jongi kum sodar sekretari kiwi mamba jong kasnong ngai kim patcholum ya ka dorbar ka chungki ban lum ka ban persung thu ipat ba kilti trikam kum du ban ya chakmat ngai ka chpenya ka kam petrunya ka kam bat adin ba kini ki rirong ba ki lai kren ma bat ki nong yalam jong kasnong ai ka fit badon ka fit ka bladep men kini ki banai jo ka fit jo ka sang sama chnong nak ka klop jo ka chnong tina ka liang jo ki rong ba lai kren ka chnong kala karpat iki bakin ailat iki minta sisien hadin bladep kani ka fit bagi penlong kin pensange no rei kin lum che ka dorbar banura ban pensya cho ba hadin ka tapat ngin sora sa gawe pat ki jonong kam la sila daun kam ka fit la college lada ya ka school lani lada ya ka chnong lani sang samla ni ka klop buat ni rai chora dorbar dei kim chula ngap la ya kata bat la ya de kan ti chongki bat ku mangitip bandaka liang juga DC kalau ong ya ai permission ni tang nak bentak benefit rei gila le lendet ikan niru bagi la ya ka an tina kaliang jonga ku musamla dong ki kli rei ngam shim la ya lendet rei ngala fun saudara ong pensenge mordor shwa ba ki bor chong ka an kin wan shwa ba ki media kin poi te sung ba pensenge no ini ka fit rei kim chula ngap rei ngala fun yu arsin ngadon ka record ba kren batu amdei ka bang thok ngsyukor ni ngalam ler deka deka jing sisa tina kaliang jongi kum kinong sonong jong sonong smith hi borok kowe ngait bagi pet ba kim kwa ban mi samaran kim kwa ban mi sakmat la se ban ekren ya kam rai ngasngau gijing ut kam tam bagatai ke madan ke bagi penlong ka fit kadai hapo pedeng joka sonong kadai hapo pedeng joka sonong bai babun gijing ut jing nam la kinong sonong baka fit kam cukut tengah por pral ni kandai baji ndai kaput ar si baji kamut kala pendik pentut bai kam tam ki kena puli di barang puli barang rekod ki pengkrek ke exam chongki telong sya kajing yu nga nak leng jonga ke bangadon hadun jonga nga plalut boro ngakan syai bangamdon kajing wit ane kajing bisni you know ngai i kajing kam jong sodar ki ya chakmat ya kam chongki dai persang mani trilang betki da kabang kin chok tien yaki kren yaki dai la kim snapat indon ai banong dai ka kabor ka syong hau pai ba tin dia kata kajing mention jong sodar ta ki brio ki ba don ni kata kajing bom ya be bar kasnong ngamla ban komen saya yang ni ngamla ma komen namar ma ngaru ngam tani nak bata chongkin rei nakwa tak jing baha joka sunong nakwa ba kan ni ka fit ba pelong hani madanem nak liang jonga hi simat le se bat kedi pai ba babun ba bawut nginung kwa su dan pelong fit ani madan dalale nginung sya su dalale nginung sya ngilong lupa kan ni dekro ngin pha joka sunong smith le dang yai da ka bor dang le da ka bor mut ba kinom yok dan pelong fit hani po madan hani nei la dak kwa ban pelong ka fit da ka jing bai ka dorbar ki hapra sabar chong ka sabar joka sunong bagi dan kinong sa kinong sunong kajing le jong sodar ka along sisa ka ba lakta sya yu ba nambar ba ngaong ipi nadu bala jit yaki kum kinong kit kam jong sunong la don lu ka rai dorbar ban lum sya ka dorbar ban penya ki kam jong sunong baro nrei hadu menta kim parla ban lum ka dorbar tiga ki king dawa kinong sunong ka long ba udai ban bat kenya ka bala ra ka dorbar kan habara ka dorbar kanang ban pentri kam yi ki mat kinong kam jong sunong baro la ka long ka fit along ka no ko bentar ngim don ki jingwit nei da piyai lai ik bapak ba uang nut pimle ik badai kemut kata kadai kejingai bakala chongki nei ban keno pat kita kiwe pat da ba sublim su pharap nei ban su keno sniu kiwe kam ba phi ban kedeu kti kiwe ka ba mario ladi dan don sibun jing dona ngaku mu bre dan sibun jing dona hajin samla cintri kam jonga menchwa mo ki por cintri kam jing samla ro ngile ya kem ya kiat ya khang ni kata ka sniu bro den rei kumlong mentapat kadisi kemo kim sum thu te namar bakini kinong kat kam chnong kidai kibru bla start
Kita pelanang, pelak sempang, kita pelak dan kita pulih ke babiang lah. Ila cit kenang yaki makin long kita dalam tu kasunong, tak kiburi ke bastard. Agak cuk mentai dalam kami dalam sunong ke bastard. Nai kumno kim sing tu ik permission bagi yok na DC dah. Kumno kiai light tai ke bot cakaan. Nai kan ni kat kapeni bakim dai bakim burom ya kaan, kim burom yang ngi kinong sunong. Kim burom yang ngi ki balik complain sa DC office. Kim burom yang ngi ki bekerpat iki ban persangai ini ke fit. Kadai ke ngilek persyak coki yang ngi kinong sunong. At the outset, I would like to thank you for coming here to get the exact information on what's happening on the site, on the spot. Actually, we are organizing a kind of a mini fair where we want to raise fund for the college, because it's a college that has been sponsored by the Dorbar Shinong. So to support the salary of the teachers is very difficult. So we organize these mini fair, as you can see, where we have this wheel of fortune, kind of lucky, and then we have other activities also in the meantime. So actually it's there's nothing as per the information which has been leaked that some bullfight or some kind of illegal gambling is going on. There's nothing like that. So as you can see, you have already witnessed what's going on here. That's all that we can say from the Dorbar Shinong. So actually it's for a good cause. So we would request everyone, even you the press, to actively participate with us, to donate, so that we can actually we organize all these things. It's not for us. Okay, as a Sardar Dorbar Shinong, I'm well educated. I'm a professor at St. Anthony's College, where I don't need to raise funds from these things. But we are thinking about the requirement, the need of the poor people who reside in and around Smith Village. We have more than 100 villages here. So these people can't afford to go to Shillong. So we need to start this college here so that these poor people can come here and get the required education that they need, which will fulfill their need, the requirements in the future, so that they can support their livelihood and their own family. It's for that cause only. There's nothing. So that's what we would like to tell you. There's nothing like that. You can see here, there's nothing. So what we want to do in the right way. You can see the police, the OC, you are on the spot. We have the OC here also, because there's complaint, they have come, but they have seen this. So we request you, if there's anything, so you report as it is. And if you want to participate also, to contribute something, you do that. We request you to please help us also in this regard. So from our side, there's nothing. So that's all we can say. Kuli sibun kong di lapor ke jongpi kilawan temu nak kalian jong senong di squad ban tip pipi saya kata kadi tang kubur ram saya nak kalian senong gumut ni dan yang ada sodar senong smith ngene di khot jong ka kompetisi senong rombak senong tu mun hong ni dan lam nei ke kita nak kiwe mo ki sekretari senong di dan lam nei ke pas kok betul bukan undan kalau ko buku kono kata kecil guri bra nei kan kono kecil ke rumah mo hang nei senong cui ke kam ki biye bet te kumbayo kubur pese te iskuat dan pese dan clarify bahkan dan te kumban siong ba namar kani kadi kata ka public fit kumba fi ong dei te ke ba penlong ba baki don pergi security bat kata ka jing krong lalai spa pei long kati wachingki arang theo badan security gari badan football tournament jong se samla momlo kabling yet mentas khmat mo alwa prize money kalau ngai lak ban silak stiak te gari alwa final kan long haune ba te kadi kata kecil hari kamdan ke bukum kata no ke bayi orang krong ke dalam ispa tak iya kamdan dan they have football penggodan ke tournament tempat ngidan kecil krong namar bihab dan pemi ke prize mo ni kumbalong mata kamdan ke jing krong yang kata kalai ispa kadi ka ba hadu mata dengan bulan ni ke krong mata kalai ispa ni isu tiket dari saya dan ke jing krong ispa tonde football tega sudon ka penalty shootout mana hang tu kan penalty shootout tega ke bagi penbet bat i hausi baret balik sing sama mamluk mana kan penalty shootout bat ka hausi tega bat bagi penia tu lagi nang song is tak syai cibik sing sama mamluk ban respond tak sing sebelah te kemut kani ke ditang ka fit football fi mut ban kan betang tak fit football ko kamdan ni elan kata kamdan ni elan